Ka England kala penlim ya ka Mexico dalai la arkul. U Bellingham badu Hurricane kila penrong ya ka England sya ka quarter final. Henry ka red card kala penlong ya ka Cilekai ka Basyongs Air. Ka Jingelekai ka balalong ka Baiternat pat ka Basyongs Air tam hakarau 16 jom ka FIFA World Cup mentau senam. Ka England kala lakban penlim ya ka Mexico dalai la arkul. Henry kam syam lalong ka Basuk Setia. Namar ka Mexico klay kunting hadu ka minit ka bakado. Nadu blastang ka Cilekai. Ka England kelapan bakawan banjom. Kirang Cilekai jongka. Kila sensyar ka bol bat kila taubon ki ka buksiar. Ka Mexico ru kam syam masyong klikti. Henry kila persyang bat penhersted ling baki wingkar jongka. Ha ka minit ka balai pun riu u George Bellingham ula penki yaki paitba da ka bathep ya ka kol ka baningkong. Ka Cilekai ka babha jong u bat ka jing start ban wat jaka kala penlong yu ban penrong ya ka bol sekol. Tang ar minit hadin ha ka minit ka balai pupra u Bellingham ula thabyang sa ka wepat ka kol. Ha ka te ka por ki paitba jong ka England las tangej ba ka Cilekai kan long ka basuk bat ka England kratam da ar la not kol. Henry ka Mexico kam syam la pendam haswa ban kot ka kelas tem ha ka minit ka basau puar u Julian Quinones ulapan pai sikul na ka banta ka Mexico kane ka kul kelapan kelano ya ka Cilekai namar kala ai musim thamai ya kirang Cilekai jong ka Mexico bat ki paitba no kersan jongki ondalas dang ka kelamit ka Cilekai kelanang kluin ha ka minit ka basan pusau ka England ka syap penhiar syaki sipungut irang Cilekai hadin bojaral kunsa ulayo ekaratkan kane kala penlong ya ka Mexico panyo ka buban tombor kamjur namar ka England ka hapan yada baduna uwe urang Cilekai watla ka England kala duna briu hendai ka singai linti jongka kam syamado ha ka minit ka bandru pau ka England kala yo ya ka penalti badu Hurricane ula syam ya kalingkor kumu kapten bad urang tep gol ubat tebin u Hurricane syamale bakla ula tep suki ya ka penalti ban pentambiang ya ka England dalai la iwe gol. Ka Mexico pat kam syamadu Jikerman ha ka minit ka bandru pukendai kalayo ya ka penalti bat Rahul Jimenez ula tep klem bakla pan penlong ya ka Cilekai dalai la arkul. Nadu ka te kapor ka Mexico kelas tangban tombor pat ka England kelala panyata da ka bor paro ki minit ki bakado kila long ki Basyongs Air ka Mexico kela taubon ki kabu ndrai kinong yada jong ka England rengkat bat unom apkul kila yang scam kila pelaj bon ki cingma bat kem syam sya penyakan pandaw referee ula penkut ya ka Cilekai ki paitba jong ka England kila stang lekemen namar ka kanhon pelajam sya ka quarter final kat baki paitba jong ka Mexico pat kila snusi namar watla ka kanhon kila lekai bha ndai kam syam la ban penyakan kanam jong ka Cilekai ka babhatam hakane ka chakun kale chau George Bellingham ubla thep arkol pat pelalong urang Cilekai uba kong santam haka ching job jong ka England u Hurricane ro ulapan ba udong long unong elam baslur da ka bathep ya ka penalti ka bakong sanpha ka ching job jong ka England menta ka pen ba kadang dei ka we naki kanhun ki badon ka chingrap banyak kun na ka banta ka nam ladu jong ka ne ka World Cup mentau senam Henry ka red card kala banlong ka ching namar ka Cilekai panwan kanlong ka bakham persya jaga kanhon ka baklain ki paitba football menta kina keren syapang kane ka Cilekai don ki ba ai chingaro ya ka Cilekai jong George Bellingham kat ba don ro ki ba ong ba ka Mexico klay kon da ka mesim ka bakraw bat ka dai hok banyo ya ka chingaro watla kala rem